Sim number Laispa Sapulai. Nomor Laispa Sapulai. Hakakatang pa barukon baruman sim bakoit. Amen. Kajung e jong try jung yu Jesus Christ bad gajung e jong blay. Lem bad gajung selok jong man sim bakoit. Kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad yu. Kohan men kopara hau Jesus Christ. Hakaneka kelemat habang iwana kemat kaduan kadupat. Dongin kemedia la ka jong kaman sim. Tongin pet yala ka jong ka jung em ka jungi hato shisha ni la em na em ka jung em ka jungi kat kum kata ka jung khot ka jong u blay yang ni ban em ula aingi ki hukum ula aingi ka jung hikai ula aingi kalanti ka bashisha ka banging niyat ha ka jung em jungi baman la kasngi hato shisha manga nga em ya kata ka jung em ka ba ula ainga hato shisha ngari kendong ya kita ki hukum ki ba ula ai nga bangangan ri hato shisha ngala yai na em ya kata kelenti jong ka jing shisha ka ba mo ulapan iya nga banyai yole se bunsin ko hanmen ko para ngi lalandet ya kane ka jing em ka ba ulapan i ngim nyeu kor ya kita ka jing hikai ka jing u ya ki hukum ki ba ulai ngi ban ngiru ngim semlak bot ya kata kelenti ne ban em ya kata kelenti ka ba ulapan i yangi dan mata kedau ha kene kelemat habang yuan bantrua ya kene kamas ke bekoj token ngin pen map na u kam tame ya gitu kipor ya gitu gijing tuna jungi baro gijing bom nyokor jungi gi hukum gijing u gijing bom gijing kinsting jungi ban em ya gijing em ke baula ayengi kum juru gijing kinsting jungi ban yad ya kala ya kata kelanti ke ba ula ayengi bangin yad token ngin pen map na u naga benta kini kipop kisang naga benta kito kipor kiba ngi lalandet ya kitin kiba ula keren hangi naga benta kini kipop daga jing snoret berga jing kloy jing ban kelag bamot kohan men ko para to menta ngin pan map no try daga ba ngi adwai lang rengkat ngapla hau blay badan bor baro badapi kohan men ko para bang lale pop shibun dagi jing berkat dagi ktin dagi kam dagi jing le klet dagi jing le pala junga dagi jing le pala junga dagi jing le pala krawe junga maka kata pada kemariam khoj sa ka tesati ya kyangel bad kiro khoj pada phi kohan men ko para banduai nak banta junga how try play jungi Ublay badan bor baro ones na yangi madalama begi pop jungi onyalamingi sha ka jungem bom jukut amen try kendra ko beisne yangi try kendra ko beisne yangi Kristo ma go
duai hagenai kamas bekoj ngiduai kerpang nagabanta I Elian Mary nong neng banyo ya gejing koi gejing kia nagabanta Ibrian Onel Nikla ba kakam ga jam ka bai trei kan long ka bai bet yerenti balong ka job nagabanta ka ing kasem jong Iwan Hun Kong Maula ba kandan ba indan barbor ha gejing koi gejing kia ha gejing ngiu kumjuro nagabanta ka ing kasem jong Ihima Mary Kongla ba mai nang la ba panskam ya kata gejing I nang jelew ha gejing em Kristen ha gejing oblay nagabanta gejing job jong ki seminar jong ki samla kumjuro nagabanta gejing koi gejing kya jong I kong redalen nong siang bai don menta ha gejing pang khamtam gejing pang yap siliang gejing I menta laklai snam I duai boblay trakan rad on ai gejing koi gejing kya berkum juro boblay trakan rad on kerku kurdo ya ki kun gikti ya ki bahing hasam jong ki baro kum juro ngiduai nagabanta I will be all in one yang but I Sylvester Stone jana rengkat but I kun jung I Bella Sylvia kamtam ba menta insayo ya gejing sumar ya gejing pang jong uhat jung I ngiduai bani IT hablay trakan rad ya gejing sumar gejung I kamtam ya operation ba insayo bansale akine gisnge ki bansawan kalong ke job ngiduai boblay trakan rad undon rengkat kimi kpa berkom juro bad I Bella Sylvia koblay me ubas ngeu bha ban penroy ya ki kun ting jong me hasatla ka prathei bad ubapan long ya kasnam jong ki martir u andru kim tong bakhoj bad ki parlok jong usambai basai sotam jong ki pat Kristen to ai ba enda yada yangi da gajengirap jongki ban ngin mentoy barbor na kanuksa jongki daut rai jengu Jesus Christ ukon jongme ubembat basancha rengkat ban me ha gajengi long kawai jong man simbakoj ublay junam la junam Amen. Kajing pulih na kasithi banangkong jong Paulus bakoy sa Timoteo. Kalanong kabalay katkot kabakat saw ter hadokan rew. Ko ba nga Carmen banwan kaloy shapi. Henry nga thoy yakini kiching ptha shapi khnang ba lada nga slem pindup tip kumno baday banle hapo ka yeng ka sem ublay. Kabalang jong ublay ba im. Kabalong urijet bat kanong rim jong kajing shisha. Kabakraw da shisha ngi phla ka long ka jing maya jong ka jing nge jongi lapen pau ya u ha ka do la sakhi da man sem la yo I da ki angel la ya lap ha pedeng ki jaj ben rew la nge keleng ka perthei la shim no shaneng ha ka burom kak tin jong trai Isongo yaw lay. Number praspasa. Hallelujah.
ular kiri nongwei gagabor ya laubadu terwa kahokat kajing sisya jomu try kinyai nestem tunong makrodigan ki jomu try hallelujah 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 ya kalanti jong me tok do bato ikai kajing sisa jong me kantin yang aku try hallelujah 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 Utrai dan rengkat bat pi dapat biru kajing pule naga gospel bakoi kat kum u Lukas Abraham Ame try Patrai Hakata kapor u Jisu laong bat ngan yanujor ya kibru jong kane kapateng bat ya kiasriem ya kikena kibasongkai ha kajakayo bat kibakren para maki ngi laput tang muri na kabanta jongpi henrei pimsem lashat ngi larwai benyau henrei pimsem layam nabau Yohanes Baptis ulawan umsem banbam kupu bat umsem diwan te piong usong sut ukono breu lawan banbam bandi te piong hakmi ujulangut bat unong buat uparlog jong kinong lum khajana bat kinong pop lajar kata ka jingstat la penksan dabaro kikon jongka ka gospel utrai Zero eme Chris ha ka gospel bementa kasngi ujisu wang da bat bat kumno ken ngan pen yanujor ne yasrim ya kine kibreu jong ka juk bamenta namar utrai ulakren utrai lawan dalade hanrei kane ka juk menta kamsem la yosngeu kamsem la patiau ya kasur kren ka jungu ya ka jing hikai ka jungu kim ya la ka jong ka jing im den mata katau Jisu uong hakane ke gospel bangidang supule menta kumno badiano ken ngan pansriem ya kane ke juk bamenta kane ke ktin ke bau Jisu kren hoj ukren ha kito kibreu kiba don ha kapor ke jungu henry ha kane ke step upania bu akmat junga bajungpi kane ke juk kaktin kumno kenyu trai habau pej yang abadipi habau pej ya kane ka juk ka jungi hakano kurkom ken unsaong klempep kine ki juk ki kentin ong badai nganian ujor ya ki brew jong kane ka partai bamenta jong kane ka juk bamenta ngibaro ngilayo ya ka jing im jongi nau kres ngilayo ya kane ka jingej nau kres kajingai kajungi hable lang bau Jisu hidalade nilayo kijing hikai na ukat kine ulapan yingi kalanti baniat kumukun Kristan ula yingi kisipau tele hikum ula yingi ki hukum jong kabalang ula yingi kijing hikai jong kabalang kat kine ula pen yingi kat kine ula yingi hanre mangipat ngiem yala ka jong kajing im ngim sem patiau ban em ka junga kat kum kata kelenti ke ba utrai ulah hikai ke ba utrai ulah ai om dei tang kata ke ba ulah ai hanga
mangaban mapi iwe pa iwe ngilap pediang ya kane kalenti ya ke jungi habau terwa hanga badapi ngilap pediang ya kane kalenti ban ngiong hoi ko trai nga ngania kat kum kane kalenti kaba mela ayenga habau trai wa ayengi kene ki hukum ki jungu ki chpautle hukum ne ki hukum jong kabalang ne ki jung hikai jong kabalang bara khoj ngilap pediang ban ngilong hoi ko trai ngin sim ngin ri ngin but ban ngin yad ya kane kalenti ke bamel ai mangihi ngila sim ya kane kalengkor jong kajung em kristan mangihi ngila kular hautrai bangin ba ya kane kading phna kajung Henry ngim sim patiau ya kane ka ke ba manga ba phi ngila kular ne ngila clay kum kata kajuban la kajungi den mata kadau utrai hi dalade ujisu hi dalade ha kane ka step hak mat junga ba jungpi hanga ba pi un so uong kine kitin bad eken ngan yanu jor ya pi ki khon ki junga ki bala kular ma pi ki bala shem ya kane kalangkor Henry mentapat pim shem la ngap pim shem la nyokor pim shem la im pim shem la bu ya kine ki hukum kine klempep kijo ke kentin utrai un soong yang abade pi lada mau habau utrai ulabu kane ke jingkli hakmat junga ba jungpi hakane ke step komno ken ko hanmen ko para ngin jubab mano ban jubab na ka banta junga ba jungpi pi mla ban jubab na ka banta junga ngam la ban jubab na ka banta jungpi ma pi we pi haban jubab mangahi daladi ngahaban jubab yakine kitin ki ba utrai ulaang hato mga sisa ngalong utaw briw bala budhak ya kata kalenti ya kita ki jinghikai ki baulai hato sisa ngahi daladi ngala sim ya kine ki spautali ki kum ki baulai lang apa ka balang ka jingi ngaim kat kum kito ki jinghi ki spautali kum hato sisa mga ngalakit laban em ya kane kalengkor ya kane ka dingpna ka ba utrai ulai kumba ujisu udang ong haka gospel pementa kesngi uyanu pani nijor kajing em jong Yohanes Baptis bat kajing em jong uhi dalade habau Yohanes Baptis uwan uem kajing em kajing uem kata kajing em ka bapen sitom hadu kata bat uhi kai rukum ju ya kibreu ki kim sempatiau ya kasur kajing ki pen ha ke jaka bakin snga be kitin ke jungu ha jaka bakin eb kat kum ka jinghi kai ke jungu ki pen rempan banyo kim sem hon ya kata ka jing em ke ba Yohanes Baptis ul em ki kmelenti ba Yohanes em dak we par ka jing em ha bau jisu wan ban hikai ki breu ka jing em ka jungu kaya rengkat bat ka jing em jong ki breu uyai rengkat bat ki nongpok uyai rengkat bat ki bahok udi ubam bat ki breu namaru i baka jing long jung u ka wei bat ki kala ban ya lambiang yaki soble Henry kumjo yau jisuru kem sem la ban pediang ujisu habau dan rengkat ban ngabat pi ko hanmen ko para man gasngi udan rengkat ban ngabat pi uim ka jing im ka ba manga ngaim uim ka jing im ka ba ma pi im Henry ngimla ban pediang ya kata kajing im kajung u ngimla ban pediang ya kata kalentian ke ba mauhi ulaya rengkat ban ni hajaka bengin pediang ya kane kajing im ke ba jisu uim rengkat ban nga udon rengkat ban nga penban ngapet daki hak dakawai pat kurkom ngadang penrem susu ya kata kajing im ke ba ul im hanga uim rengkat ban nga kmelenti dakum wei pat Henry Jisu ko hanmen ko para unang yai pen mau yang abade pi kane ka jing em ka bangal ai pi de ban em lada ma pi kwa banyo ya kita ki jing e ki jing gurku lada ma pi kwa banyo kata ka jing em bom jukut pi de ban em ya kane ka jing em ka banga ngala em happy rengkat bat pi lada ma pi kwa banyo ka jing mentoy ha ka jing em ka jing pi de ban klet no ya kane ka jing em barim jungpi ya ka jung em ba auria ka jungpi ya ka jung em ba pop jungpi pi haban em kana ka jung em ka banga ngala em
happy rengkat bat pi kine kide kitin kiba uji su pen kan mau lada manga ma pi ngi peno yalade ha kane ka perthai ba menta ha kane ka jing im ba perthai menta dalele ngim la banyo ya kata ka jing mentoi jong ka jing im junga menta ha kane ka perthai bat kum jiro ha ka jing im balawe junga ha ka jing im men sem junga ne kata ka jing khmel ante ka junga ka jing kwa ka jing thrang ka junga banyo ya kata ka jing suk bening ne kata ka jing e ka jong blai ka song hanga happy ko hanmen ko para lada shisha ngalong utau briu uba pediang ya ki jing hikai ki jung jisu lada shisha manga ngalong utau briu boim ya kata ka jing im ka bau jisu la im hanga bada rengkat badnga hakane ka sngi ko hanmen ko para to ken ngin yeduwai token ngin bu yalade hakmadu jisu bau jisu unang ai boringi unang krishan yang abade pi bangi ngimlong kum kinegi breu ki bau jisu ukren haga gospel mementa kasngi uno penrem yangi hanre unong kabahae kabapila sngap yang ketin ke junga kabahae kabapila pediang yang ketin ke junga bat ngangan kerkui pi ngangan ayep ke ege bapidan kam tame ngangan pendapan biang ye pi ngandon ringkat hasanda jong pi token ko hanmen ko para ngin IT la de hau jisu dongi kerpadi u ba unang don ringkat bangi unang krisyan yangi unang ai boringi unang yalam unang peten lenti yangi bangila ban em ka jungi katkum kata ka jing hikai ke bau jisu ulah hikai katkum kata kita ki hukum ki ba ulah ai hangi and your Jesus Christ ngange hau blei ukpa bren bor barok unong thau ka beneng bat ka kendau bad hau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya balapun naman sembakoi ya balakana kamariate sati ubasha lavein hako pintes pilatus lasanar pna yu laya balatebu layar kebayab ha kasngi kebalai ulamepan kebayab ulakiw sabne usong sakamon uglay pa badan bor baro nang tawan papan bishar kebeimit kebayab nangay haw man sembakoi ha kabalang katolik bakoi ha gajing salog kerekoi ha gajing mabi kipop ha gajing mipad kado pat ha gajing embam chukut amen Laispa nyopo play background top jang soba jingai di bangi terwa wan baru balik bernai baru baju
Toduai ko para baga jeng kenya junga ba jong pi kan long priang hu nak madu bleu pa badan bor baro to try peding jing kinya nang ji jong pi nak banta ka ji ro ko buro ka teng jung ka ji bantoy yang ni pada ka balang ko jung baro ko wei to pech bon ko blai badan bor baro ya ke jing trua jong ki pa jong me bad da ka jing sa jong ki martir bala kerku tai ba yang hi en pan kala sha ka jing kenya ba priang hun hakma jong me na ka banta ka jing pan em jong ka prathai baro ka wei dau kris utrai jungi amen Utrai dan rengkat bat pi rengka bat piro to kan ti wela ki danut ikin tiu ya ki sao to kan ang utrai oblay jungi kai song hok bat ka jai da shisha ka long basong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa bu khut ko blay badan bor bat bom jukut namar la ainam yami habaro ki rukhoi jong me bat ka jing sha tom jong ki lapan pau ya ki jing phala ka bor jong me ha ka jing isnei jong me ai ka jing shirham ya ka jing nge jong ki me ai jing klan ya ka jing yasha jong ki but me ai jing job ha ka jing ale jong ki leng ba utrai jong yu Jesus Christ namar kata baro ki jing tau ki ba habneng bat ki ba ha ka kando ki ruai ka jing ruai bathamai ha ka jing yaro yame ban mangi rangkat berbaro ke kanhon jong ki angel ngi pertajam ban ngi penmana klam sange Bakut try Bakut mekipat Nengwa bertekidap Daka buram jome Proyusana syatrom Proyusana klemkur Proyusana Kaburam jome Rayosana shatram Rayosana klemtur Rayosana yubechuram Dasisha melong bukhoj kotrai katame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpat yame do pen khoj pen kantang ya kine ke jing trwa jungi dag bapha yom sim jung me kum kam jer halor chungki bakin kalalong yangi kam met bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladino yu badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha shutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala gisenran uong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yak banaiti na kebenta jongpi Hakaju kurkom enda lalaya bam ula shim ya kukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai bad bom jukut ya keben penme na kebenta jongpi bad na kebenta kibabun na kebenta kajing ma be kipop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Katasin bangi bandu neuku
kata ngi bapan menta ya ka jing ya ba ka jing mi pa jung u ngi trwa ha me ko tra yuk pu jong ka jing em bad ya ko khori jong ka jing pen em ngi dai ngu adam na mar mala nyew yengi ba bet ban yang khmat jung me ban sakri ya me da ka bas ngawret ngi kerpat ya me bangi ki ba yo banta ha ka mat bat ka sna mo kres ngi long ki ba la pan yetli ka we daw man sim ba khoj to kan mau ko try ya ka balang jung me ka bala priang setelah ke pertai ba to pen jana ya ka ha ka jing e rangkat bar Francis ukpa ba ko jungi wal ban marwen u bishop jungi ka kan hon ki bishop bat ba ro ke lengda to kan mau lem ru ya ki henman ki para sunrang bat kan thei ki bal yo thia da ka ba kermen ha ka jing me pat bat ya ba ro ki bal klat no ha ka jing is nei jung me to priang ya ki sha ka jing shai ka khmat jung me to is nei yang i ba ro ngi kerpat ya me barangkat bat kamaria thai soti ba khoj kakmi jong blai ujesa ba khoj ukorem jongka ki apostol ba khoj bat ba ro gre khoj ki bla pen sing ba ya me pateng la pateng ngin long di babet ban yo ban talem ha ke jing em bom jikut bat bagini ro bat pandan borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ Jau lembadu badhau kan long hame blei pa badan bor ha ke jing long ka wei jong man sem ba khoj ba ro ka borom ke jing ro junom la junom amen kumlah hukum yang ngi daw nong panem bat kumlah hikai ngi dak tin blei ngi no banong ko pa jongi ba habneng ka long ba khoj ka teng jome kerwan kai ma jome Kamon sume ha kendo kumba happening kai ngi menta ke subam chungi pahala kesngi Bacana bengi kekam sui Bangi rui mari kepensi Wadara bengi kejung pensoi Henry de penlajangi na ke basneu To penlajangi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jung me to a jing suk jing sanya kesngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing snei jume ngin laj barbor na ka pop bat ngin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi ding ap khmelenti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing wat pat jong nong panem jungi u Jesu Christ Namar ke jome kalong kaima Jome kawar kawarong Janama jinom Kotrai Jesu Christ me belong hagi apostol jong me ke jing suk ngai api ke jing suk junga ngai api wat pe yagi pop jungi henry ya ke jinge jong ka balang jong me badha ke jing sbon jong me to ai ha ka ya ke jing suk bat ke jing tali ka wei kat kum kamon jong me ma me ubi merbasan shar junom la junom amen ka jing suk try kanan barabor rengkat bat pi Rengka bati to ngini terwa ya kada ke jing suk iwei ha iwei pat ke jing suk bat pi Hakmi kulang brod jong blei hakmi bukin no gi pop jong ka prathei sukito ya gi balakhot shaka jing khawai jong kulang brod ko kan rat am song hok taman rong po ka ying junga henry song kan niktin kaman sem junga kan sakia hi kaman bekas nam kres kan rit kalam ngi shaka jing bom jukut amen
Kameras nam Chris. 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 Kameras nam Chris.
lawan rak majungi hakane kamas kukoy pamen kerku pamen kerdok pamen ele kampula nak mentag jungi kikun kejungi topan long putra ya kita kejungang not kejungi baro kam tame kinang yai duai nak mentag kibapang kusitom kibarang donak hospital kibarang sasumar yaladi bag kumjuro nak mentag itu kibarang pankre banda palai sumar nak benta ke jimpang ke jimpang ke jungki kam tame nak benta I reda lenong siang berkum juru nak benta I bela simbia baro ke jing syak sumar ke jungki jalong ke bejok bayi nuan ra kata ke jingkoi ke jingkia hai angelang kemet ke benar sem kabapura sajusin hiduai kutrai bamangi wei bidang las su pasngap ke kata kesulkren ke jumi mangilaban perskem ya ke jengit ke jungi ya ke jengim ke jungi lengba ke jengim jungi ya kata ke jungi kai pamela hikai pania ya kata kelenti pamehi melapan I yangi paniai Jesu wan shimti yangi wan panai boringi wan panielam yangi wan pantelenti wan klan ai boringi ko Jesu ije Tong ini aduai habalapsa da gajenbam jong ki baslur ha kanai kasngi buram jong ki martir bala kerku ngi kerpat red yame kotrai ba da kebasno scam how chris nginla bantrei hapo kabalang naga banta gajeng penem yabaro ki breu Dau Chris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi Blay dan borbaro unkur ku yepi pa badukun pada mensem bakoi amen tolai suk I bersyukur utrai da gajeng em babha jong pi Isonu yau play. Number sans pa lai pusa. Badung batsi bernai Wanya jajan jangan Tiba matobat batin yangan Menti jangan kecengai kau boru kadunan Ya mengakot kerpat hantang ayo jingkra Badung barsi pernai Wanya jajan jangan Di jangan tobat batin yangan Aburam hokpa berukun aman sim berukun Marlah pa meningkong Jumental para boy jenam la jenam amen And your right, you try Jesus Christ.